Kirukot ka Joint Action Committee Raj Laban ki bepersya ek rupwi banyat na Raj Laban Shalom Shalong ha ka jingilam ka President Kong Deborah Marbanyang ha ka laitrik nailar arjar arpun riu lekendu i Chief Executive Member jong ka KHDC ba Winston Tony Lingdo bandawa pensange ye ka jing I trading license ye ka company ka bapentre ye ka project banchana rupwi. Habakren shikila pathai kubor ka kong Deborah Marbanyang bat ka kong Olivia Lingdo kiloong ba ka jingwan jongki ka di halor ka jing sngaw kiai ka may mariang namar kini ka jing shinai ka rupwe karon ka jing pen khlem ki ding ki bahe ki badon ha ka klaw harana ulum shilong ki ban sha pen julor ya ka jing long jing man bat ka jing itanat ka may mariang hau niulu nalor kata kalong ka JEC kam persya e karoi ka pa hanre ka jing persya kalong halor ka jing pen julor ya ka may mariang dan kemudian Koli fi la ban batai khindiat magidi det sni fi lai don lu ji bi ban ne don hang te spot te manta pade ke bok penong fi bani kelu siam bat ke ki fi wan ya kendu halor ke ga nong rem bat fi so met jing tho na ka daw ka ba ni wani kendu ya usi menta ka sni ka long ba nin bodien halor ka topik ka bangi ngiyeng hakini kisi ki balada pilayo I bangila lek cakate kacaka hakaba gila penklam gitu kidin te hadin ka topat nila pelong ki jingelang bat ki jinge selok bat ka pelong yang banwani kendu ya usi am hakani ka sengi ban bodien ken ka isu ka ka step ka bangin le lang ni sakmat namar ka jing kali ka babun hi ka ong yang ba balai si balai ni islam balai ni yang ka tapor u I bapol indo I ong ba ka I ong I question ya ka timing of opposition nang tapade kita kini ki barok kimi kabasosi kalong ba ngiru ni kendet ngimtip ya kini ki banjahang te ya karufi project ngimtip ba kanlong kumne kadai hadin bangiyo I ya kajing pen khlem ya kidin hadin bangiyo I ba kini kidin kila sedang banlut sedang nadu nang nena try bat menta kelas sedang poi siten de hadin kata bangisan nginsa kendet penril nginsa sngong thu ya ka jing penjulor mariang bat kumno kan kata ini bat kani koi ka jing keling akwa ban bu kelai ki haba phi I balai phi pat phi mien kan ngi te ngien kin menta ngi ikran la shai la sisi andala sniu ka mariang anda ki kunjungi ki ban sawan kin ong ba balai ki kmi jungi ki mansua jungi ki bi ki sha ban penjulo de uni ulum manga bat ka kunhun jungi ngimnum don jing sosi naman ngilayeng bat ngilakren kabas ngosi kan salong ya kitu ki bas ngap jarken ki ba habang ilayeng mentaru hakajaka bakin ya support yang hendrai ki bo jing keli pen banak majumi kajing keli kalong ba balai ma phiru phimiang lam haba phi phiu I bagi khalam ki de ba mangi ngim yo I ma phi de ba yang so ma phi ken nin sa support ya phi hendrai ka jimlingo kalong ba ndalayeng mani menta bangi I de kate kamariang I de ubum sulong ngim persya development ni kwa ba ka rizungi kan kiyo ka jela jungi kan kiyo hendrai mendai da ka ba pensniu ya utai ubum sulong ba besa ya pasar sulong barok koi kata kawe nga karpat ikinong song snong yung pasar sulong ban smo ba ban yami lang banginya keren banginya yeng banyada ya ulum sulong ubalong unong ya da jong pasar sulong kani kawe bat nakalian ka usi amru insa pensyai su I president jungi ka ila ong hani Di nakaliang ka jungi habang ilawan ikan do ya ICM tiga yathu ini yang baila de pa ya enforcement di kamenta pat ida ong ba inang hapan up ya kuat di nakaliang hi ka jungi ba ka district council kinsale ya ka badon kam di abi yang ma tanggat ta Mata ni kai pagi ong ba matu kini ka dan nong kejing kenya kendon juga trading banan travel wedding
dia dah kabai deh halo jong kata kajing kali ni bapi ong kata dia nak kalian kajong ka district council hi ka i CM ila ai assurance sengi kum ki member jong ka jak hi bro kabai ong ba ya ka ai ka ba i ide ban le ka bakat kum ka kendon jong ka district council ya ka ai ka ba ide ban le in sayat senang le ai kata ban ya ka ba mentahi ka shulong be ka assurance ka jong i ka long bet ba ila dap ya ka ban pha ban survey ya kata jaka harigat ki enforcement ki jong i bat ya ka report ru ni sungu thu ba ka long ka i ka ba kam ya ha pat kum kata ka jing ai jing khen ka jong ka government kan ti kita ki ni na kalian ka jong ni sungu don ka jing kermen bat ni sungu thu i ru ba le si na kalian ka jong ni CM ru in ai ka jing trailang bat ni ka jak kan ti bat ni da kermen hiru ba ka ni ka jing persya ka jong i kam dei bangi persya ya ka development ka long ka jing persya ka ba ngim ni kwa ban pendu ia ka ai ka ba ulong shwa man shwa jungi ulari ula sumar bro skatu ni ba kham tam e ru ni da kwa ban penne u ti ulung shulong namar bali u udei ulung uba ki kendai teli ki ki bala ai bam di yang ni nak kata kadang ni tip yau te ulum shulong kum ulum ki kendai di kendai tong ti kani ka ka long ka ba na ka leng ka jongi ha kani ka benta ka ni yang scam bet ba da long kat pa long jia kat ba jaru lada ka government ka kwa bande persya na ka benta ka ni ka ru ni kilong kami ni ki kinthai ngin yang persya la ka yap la da de yang ni ban yap ne la da ngi de ban imru henry ngin ban sing ha ban kin iwat ta ka boru bangin persya ba ya ka government ba kanum dalili ru kan ha ban sangya ban pen urlong ya ketika project hantai le se kani ngim khang ni umdei bangi persya project ngim dei bangi persya development ka project ka development kala banwan ha ka jaka ba ka babiang ba kanum kta ya ka mariang ba kanum kta ya ka lawai ko jong khun ki siu ko jong ka danru ka jingong ka baong ba nakaliang ka snong ka lakhot ya ta ka hergil na ka penlong ka nam arajar puar temuno pun juba kata ye ni kum kinong shnong mo jong karyat laban dorbar pelun tingim dan jingtip AA ruem ya kata ka public hearing but dia kata ka public hearing ti ni rungi haban nisa ha ko umdum ya kata ka public hearing namar kam dan kanu ka long no kata ka evidence ma ti ni rungi haban bu ya ka jingkali sya kani ka tourism department but kumjo isyaka riat laban dorbar belun mapin haban produce kita ke resolution meno bala pelong ya kita ki public resolution ki attendance sheet ki media clippings but kita ki ya kata ka public notice ma mapi ai shingi kum kita ki khun ki hajar jang ki nong shnong jang ka riat laban dorbar belun itu kan pan with tersampat para sementri jadi dapat oleh pelun hoi ti ngi kwa ban pan ke jing krisyan ba baro jang ki sengken thai ti ki shnong baro namar bangi ti bo ni ulum shalom ude ulum uba besar ya ka umbam umdi ya ka shalong hi ber ko wai umde tang ya ka riat laban dorbar pelun namam ni iba kini ki telong umbam umdi ki baladan nado ke ba men hendai men thai mo bo bleu la kar khui ni ka supply hi ya ka shalong hi ber ko wai wat ka malki ro ka yo no teu na ki jat jong ulum shalong bat kum jo ya ki ka yodo kini ka mau prem kini ki jayau nang ta pat ka ra samthia nang ta ka wa ingdo ka mau khar ti baro kini ti nganget ba ka jing yang jungi hang ni ne kum ki long kemi te kam dei ba ni di tang mangi ha baro ni di na uni ulum shalong bat lada penjat hi ya uni ulum shalong mut kan sadan ka jing linear bat ka jing dat penyat dala adap ka harendang te shwa ban ja kita ki AKA ngakar pat ki nong shnong baro ki rangba samla kan thai ba chinrang bengin mi sha khamat bengin shim mi kan ka jing sngo khia ba ngin preserve bat ngin yang ka we kum ki nong shnong jong ka shlong hi baro ka we ba ngin pensa penne ikini ki umbam ki umdi ki ba obleu la perkhui ini kedua dah naik dia dah ke beberapa ya MDC jungi ibarki shulai
nomor ba mai lami khamat mau mencem snam ba idan gajing sngau khia ikini kitlong umba mundi nomor ba mai ru ila let link ba ki media mo ila ba ila let ban ai ka petition shaka government hinrei ka government kala shu ngap jar but kala shuja la shuja ti takadaw long ngi kum kinong song snong ru long ngi song si la kapelingo ro yang ni mo takadaw long ba kapelong yang ni ro bengen mi shakmat dia kawi rumah na ingin ya ka jukali ju ba dia ni haban ya kata ya MLA pada muram jingi empat dia kendo dengan la syupha lang ya kan dikashiti shi bengila pentip shi dia ka syong hai ka rai ka syong hai ikwa ban support ya kini kita long umbam umdi dia ka syong hai Batai kini ada BD batu kejing kendu pakai GAC nanti nak pakai laban tu kai kesinjam ki kita kejing wan EP kita kejing itu ku zungki. Tah boleh sebut kejing wan Jofi. Mana ngai kendu kita GAC nanti nak laban. Mo te kejing keren kejung baik ka baki ai kejing tho kila pen kejing ka baki kendu kejing sha penjulur kamariang sekai kamtam itu kejing pom itu kiding di bat ya ka jingta ya ka catchment area nani kita long ki ba dar chatai di ka jingwan ni kendu jongki ka silong notang biki kwa bantip ladangi ka district council ni la ai trading license M2 company ubat pentri atau kam di nakaliang ka jongaru hadin bangayo ke jeng ujor di menakani ka tayo ka bladap di haki arterik dengan bakla mangah ka arpu praterik jong bunai Julai ngelayo ban pha ki enforcement menlet chatai di enforcement kila ai report but hadin bang ila yo men pet ya ke report bagi enforcement officers jungi kila ai ki syamba udon company badai na po Kolkata ubat tri huntu di bat hakaju ko poru kadai ka katuka nakaliang jong ka office su bakal alert ya katuka work order di nakaliang jong enforcement ke jungi kila ai por yo tu manager badai pet yang tu new sungi la si ban penbiang ki kor kisla ban pha sini po district council bangin pet ya ka wala udong kam ne ya ka trade license namar bangi hadu mentangi pad yo ki kot kisla ki bau tu company yo lemba yo lemba ka work order ne yo ada company ki order spo unit train tai claim trade license di lemba ka report ke bagi enforcement ki lapha ni aipo ki sangkum basita yo maun penbiang itu ki kot kisla la da penbiang kot kisla ngan pha yang ki enforcement ke jungi banlet ya kandu yu tai tingin sai pet ya ka action ke bagi di banshim hadin kata Menda lada shu atau pi babu jingting yang ni enforcement JP. Ya kata tinggi pat enforcement nomor ba pi kam ka ki enforcement ke jungi kilet ban check by tik tang ya trade license. Mo di ya kata ka jing pom di ni te ki enforcement officer su jungi ki numla ban kali kata ni ban te la kam mo kadi ka kam jong ki forest lada katai ka ha pokok forest bangapet ke district council ni la man pha de ki officers jong forest department ke jungi ro di kuma fitip hi mentang tei ka dan happening ka kondum ka kadram baroi di nakaliang jong ka hima maliam du kala statement kum tu bat kala panut ki kot kisla ka bede bat katai ka project hang tei tinga syanya ya ka hima maliam bat kan le ya ka badan kam di nakaliang jungi kum ong mene na district council ni don artli ka benta bangin le hang tu ka wei ka dei ba ngin check ya ka trading license ada ki kot kisla ki biang na em bat ka baar pade kalong ba ni haban yo jemput chai na pok hima meliam hakadu kurukom ya kate ke caka tei la pentri kam tam ban od iki ya ka klau ko betap ki ding ki sit ki bedan hang tei bat tam ya katuka telong ko bedan hang tu ngadang haban ya tho da ka siti saka hima meliam ban yo ya ka jing chai hang bade kita tingin si shim ya ka action ka bade bangin in shim kat bakadan pok jurisdiction jong ka district council. Thank you.